Nohphai sngi kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh. Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba nga lah ban wan biang ha kane ka jaka. Kane ka jaka ne ka dei kaba nga shu wan ïew man la ka sngi ïew smit namar nga sah hangne ha Laitumkhrah. Ki bun ki paralok ki parajor ki bahaïing bahasem kiba don ha kane ka, kiba shu wan ha kane ka ïew smit. Nga sngewtynnat ba nga ïoh kum kane ka lad kaba U Blei u la ai nga kane ka lad ka lynti ngan ïoh ban kren ha kane ka sngi. Ha ryngkat ka jingïadon ïa jong kine ki nongïalam jong ka Awaken India Movement kiba pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka nohphai sngi mynta ban pynpaw ïa kata ka jingbym ïahap bad ïa kata ka jingbym sngewsuk bad bym sngewtynnat ïa ka jingpynbor jong ka sorkar ban ai ïa une u vaccine ban pynbor ïa ki paidbah ban shim ïa une u tika wat lada kim mon. Kumba phi tip baroh, ha kine ki bnai, ha kine ki snem kiba la dep, naduh u snem 2020 ka la wan kane ka khlam COVID-19 kaba ki ong kata ka khlam. Katkum ka jingsngew ka jong nga, lada ka dei shisha kata ka khlam, ka mut ma ngi hangne ngin ym ïa long kumba ngi long mynta. Lada ka dei kata ka khlam, ka la dei ban sar lut pla ïa ngi. Hynrei kane ka dei kaei kaei kaba nga sngewthuh ba ka don kaei re kaei, ka don kaei re kaei re, kata ka bor jingpynthame kaba wan na shalyndet, kaba pynbor bad kaba pynong ïa ki paidbah ba kane ka khlam ka la wan ha kane ka pyrthei ka jong ngi. Ka jingwan jong kane ka khlam, la dep ban ïathuh lypa, la dep ban kren lypa da kiba bun ki snem mynshuwa da u Bill Gates, la dep ban kren shaphang ka jingwan kane ka khlam da u George W. Bush, uba long President jong ka ri America, bad u Bill Gates, kiba dei ki heh spah, khnang ba ynda la wan kane ka khlam kin ïoh ban pynrung ïa u vaccine lane uta u tika ba kin ai ïa ki paidbah da ka jingpynbor. Lymda don kane ka COVID-19, ka mut ïa une u tika yn ym lah ban pynbor. Namar ba katkum ka jingïohi ka jong ngi, lada phi ai uno uno u jait tika ha ka met jong u briew, ka jingshna ïa kine ki tika lane ki vaccine ka long tang katto katne ka jinglut. Bad ka jingpyndonkam jong ki ïa ki ruh ka long tang katto katne. Hynrei haba la mih une u vaccine, haba la mih une u coronavirus, mynta ïa la mih sa kine ki variant kiba pher ba pher, Omicron, ki la mih ki Delta, ki la mih ki Delta plus plus, bad kumta ter ter. Bad na ka jingmih jong kine la ïoh ban shna ïa kita ki tika khnang ban ïoh ban ai sha ki paidbah, khnang ba kaei kaba jia ka long ba yn ïoh ban kamai spah shibun shibun. Phi i mynshuwa hapoh kane ka pyrthei ki don ki company kiba rit kiba ka jingïohnong ka jong ki ka long tang 100, 200 hajar dollar. Hynrei da ka jingmih jong une u tika vaccine, ka jingkiew spah jong kine ki heh spah jong ka pyrthei ka la nang jur haduh katta katta. Ka jingkiew spah jong kine ki pharmaceutical company kiba pher ba pher kiba la jan ban duh jait, hynrei mynta ka la kiew kata ka jingïohnong ka jong ki, bad kiba duhnong ki dei ki rit ki ria, kiba duhnong ki dei ki briew ki bym biang ka ïoh ka kot, hynrei kine ki briew kiba ïoh ban kiew spah ba dei mynta ki dei kita ki briew kiba pynïaid ïa ki company bapher bapher kiba don ha kane ka pyrthei. Kumba dei, kumba nga la ong mynne, u Bill Gates u dei uwei uba la pawnam bha, uba ka jingkiew spah ka jong u ka la jur haduh mynta. Bad man ka kynta u ïoh ban kamai da ka billion, namar ba ka jingshna jong u bad ka jingpynmih bad ka jingdon kti jong u ban pynmih ïa une u corona vaccine. Ha ki por kiba la dep, ha ki YouTube channel, ha ki news channel, nga la kren. Nga la kren pyrshah. Ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba la ïohi ba nga la kren pyrshah ïa ka jingpynbor jong ka sorkar ban ym ai ïa une u tika, ban ym pynbor ïa ki paidbah ban ai ïa une u tika vaccine. Namar ba nga ïohi ka jingpynbor jong ka sorkar, ka jingpynbor jong ki nongtrei jong ka koit ka khiah ban ai ïa une u vaccine ka long kaba jur haduh katta katta, ha kaba ki paidbah ruh kim lah ban pyrkhat, lada kim lah shuh ban pyrkhat lada ngin ai lane ngin ym ai ïa une u tika vaccine. Ha ki por kiba la dep, ha ka por ba ki pynmih order ka sorkar India, ka sorkar Meghalaya, ba ki briew ki dei ban ai ïa une u tika vaccine. Bad ngi i ba ka sorkar Meghalaya ka pynbor ban ai ïa u tika vaccine ïa ki paidbah, khlem da sngewthuh, khlem da pynbiang shuwa kita ki awareness program, khlem da pynsngewthuh paidbah une u vaccine uba long kumno, uba ktah kumno. Hynrei kane ka jingpynbor jong ka sorkar bad kiwei kiwei ki agency ka la long kaba jur haduh katta katta, ha kaba ki paidbah kim don por shuh ban pyrkhat, kim don shuh kata ka bor ban kin pyrkhat. Hynrei kaei kaba ki leh, ki hap ban pdiang beit. Lada ym pdiang, la shah pynbor, lada ym pdiang, la ong ïa ki ba kin ym ïoh khaw ration, la ong ïa ki ba kin ym ïoh shuh ban leit trei, la ong ïa ki ba kin ym ïoh shuh ban leit skul, la ong ïa ki ba kin shah beh kam noh. Bun ki company, bun ki office kiba ïa ki nongtrei ki jong ki haba kim ai ïa une u tika vaccine, ki bun na ki ki la shah ban beh kam noh. Nga ha kato ka por, kaei kaba nga la leh kum uwei na ki nongshong shnong ba don ka jingkitkhlieh bad ka jingsngewkhia na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad na ka bynta ki briew la jong, kaei kaba nga la leh, nga la thoh sha ka Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, ha kaba nga la ong ba ka sorkar Meghalaya kam dei ban pynbor ïa ki paidbah ba kin ai ne kin ym ai ïa une u vaccine, hynrei ka shong beit ha ka bor bad ha ka jingsngewthuh ka jong ki, namar ba kane ka met ka jong ki, kane ka met kam dei ka met jong ka sorkar. Hato ïa ka met jong phi la long trai da ka sorkar ne kumno? Ka met ka jong phi, mano ba shna, mano ba ai? Dei U Blei Nongthaw Nongbuh uba ai ïa ngi kane ka met. Haba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei, u ai ïa ngi ka met ka phad kaba shait kaba koit. Bad haba ngi kwah ban leh ei ei ha ka met ka jong ngi, ka da donkam ïa kata ka jingsngewthuh ba ngi, haba ngi leh kano kano ka kam na ka bynta ka met ka jong ngi, ngi dei ban leh ïa ka katkum ka jingsngewthuh bad ka jingkwah la jong, ym don ba lah ban pynbor mano mano ïa ngi. Na ka por sha ka por, kaei kaba ngi la leh kum uwei na ki nongshong shnong kaba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, kaei kaba nga la leh, nga la thoh sha ki ministry kiba pher bapher, kaba dei jong ka Health and Family Welfare, nga la kylli lyngba ki RTI. Hato kane ka jingai ïa une u tika vaccine ka dei mandatory lane compulsory? Mandatory kaba mut, mandatory kaba mut ba dei beit ban ai. Compulsory ruh ka dei beit ba dei ban ai. Lane ka dei ka jingai u vaccine ka long voluntarily, lane da ka mon sngewbha la jong. Shu buh mynta, haba ka met ka jong phi, phim kwah ban bam ïa u sohjew. Lada phi bam ïa u sohjew, kaei kaban jia ïa ka met ka jong phi? Hato kam don ka jingktah? Katno ngut na pdeng jong phi ba don ïa kata ka jingsngew ha ka met ka jong phi ba phim dei ban, ba phim long ban bam ïa uno uno u jingbam, hynrei haba phi la bam, ka mut ka don kaei re kaei re kaba ktah ïa ka met ka jong phi. Don ne em kum kata? Te kumjuh, hapoh ka jingim, ha ka jingim ka jong ngi ruh, lada ngi kwah ban bam ïa kaei kaei ka jingbam, lada ngi kwah ban pynrung ïa kaei kaei kaba ngi kwah ban rung hapoh ka met ka jong ngi, ngi dei ban don shuwa ïa kata ka jingsngewthuh bad ruh ïa ka bor sngewthuh ba hato ngin pdiang ne ngim pdiang. Lada ngi mon, lada ngi kwah ban pdiang, ym don ba lah ban ong ïa ngi wat nym pdiang, ngin pdiang. Hynrei mynta, katkum ba ka long ha ïa shaphang une u vaccine, bun na ngi ki paidbah, hato ka sngi hapoh YouTube nga la ïohi ka jingbun briew katto katto kiba ïasnoh kti lang bad ka AIM ban ong ïa ka sorkar ba kam dei ban pynbor, ban pynlong mandatory ïa kane ka jingai vaccine, ïa ka jingdeng mask bad kumta ter ter. Sngewïoh mynsiem haba ïohi kat kito ki paidbah kiba ïa mih. La dei ban ai ka jingkhublei, ka jingkitbok kitrwiang ïa kine ki nongïalam jong ka AIM Meghalaya kiba ïatrei lang bad ka AIM jong ka ri India. Kane hangne ka dei ka unit sngewtynnat ba i Bah Banshan bad kine ki paralok ki la ïadon, ka dei ka jingsngewkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ban ïadon, ban pynkhih, ban ïarap ïa phi na ka bynta ban leh ïa kaei kaei kaba phi don ban leh. Kumba nga la ong mynta, ba na ka por sha ka por nga la pynmih, nga la wad da ki RTI. Hato kane ka jingai ïa kane ka vaccine ka dei compulsory lane voluntarily? Man kawei pa kawei ka RTI kaba nga wad, lada ka dei na ka state government, lada ka dei na poh NEIGRIHMS, lada ka dei na poh Ministry of Health and Family Welfare jong ka sorkar Meghalaya, sorry, jong ka sorkar India, nga shem ba man kawei pa kawei ka RTI kaba nga wad, kaei kaba ka thoh ba vaccination is not compulsory, but it is voluntarily. Kaba mut ba ka jingai u tika vaccine kam dei kaba dei da ka jingpynbor, hynrei ka dei da ka mon sngewbha. Ha kane ka RTI kaba nga ïoh na poh NEIGRIHMS, kaba nga dang ïoh ha ka por ba nga sah jail, nga dang shu mih na poh jail mynta 22 tarik jong u bnai December, halor ki jingjia kiba phi ïoh lehse phi la ïohi kaei kaba jia. Nga la ïoh ïa kane ka RTI, bad kaei kaba ka kren hangne, kane ka jingpynbor jong ka sorkar ban leh ïa kane, ban shim ïa kane ka tika vaccine, bad ruh ban leh ïa kane ki RT-PCR test, bad ruh ïa kane ki RAT test. Nga la kylli ha kane ka RTI jong nga, hato ka long mandatory lane ka dei voluntarily kata ka jingai ïa u tika lane ban leh ïa kine ki RT-PCR test. Ha kane ka jubab jong ka RTI kaba nga ïoh na poh NEIGRIHMS kaba nga rah mynta ka sngi, kum ban pyni ba ka dei ka proof, ka thoh hangne, RT-PCR testing is not mandatory. Kaba mut ba ym pynbor ïa ki briew ba kin leh ïa kita ki RT-PCR testing. Nangta ka ong ruh vaccination lane ka jingai tika kam dei kaba long mandatory, hynrei ka dei kaba long voluntarily. Haba ngi la ïohi kat kane ka jingthoh kaba ngi ïoh na ki department jong ki sorkar kaba heh ba heh, kaba dei na poh Ministry of Health and Family Welfare, kaba dei na poh ka NEIGRIHMS, ka ong beit ba ka jingai u tika, ba ka jingleh kine ki RAT test, ka jingleh kine ki RT-PCR testing ka dei beit voluntarily, kam dei mandatory. Kum ki paidbah ngi dei ban sngewthuh mynta, kat kine ki jingthoh ngi la ïoh hapoh kti. Lada ka long kaba bakla, lada ka long kaba bakla, te balei pat kat kine ki office sorkar ki dang thoh ïa kane? Ngi la ïohi ba na ka por sha ka por, ki jingleh jong ki office kiba ki trei, ki nongtrei, nangta ki jingleh jong ka sorkar, ym dei ba ngi beiñ ïa ka sorkar, hynrei ka sorkar kumno la kumno ka dei ban burom ïa kine ki order kiba pynmih da kita ki office ka jong ka sorkar hi. Kumno ka sorkar kan ïaleh pyrshah ïa ka sorkar? Phi sngew ïahap ne em ba ka sorkar kan ïaleh pyrshah ïa ka sorkar? Haba kine baroh khoit ki jingthoh ngi ïoh na ka department jong ka sorkar, te kumno ka sorkar ka dang lah ban pynbor ïa u paidbah ban leh ïa kaei kaei kaba ka department jong ka sorkar hi ka ong wat pynbor? Te nga ïeh ïa ka jingstad jong phi ki paidbah ba phin sngewthuh ïa kane. Namar ba kumba nga la ong mynne ba ka met ka jong phi, phi dei ban long trai ma phi. Lada phi mon ne phim mon ban ai ïa u vaccine, kam shong ha ka bor jong ngi ban pynbor, hynrei ka shong ha ka bor jong phi shimet. Ha ka jingmut jingpyrkhat ym don ba lah ban pynbor ïa phi. Namar da ka jingpynbor ïoh lehse da ka jia kano kano ka jingsngewsih ha ka met ka phad ka jong phi. Hato kata kiba pynbor ïa phi ki lah ne em ban kit khlieh? Kumba la don ba kren mynne nga la ïohsngew, lada jia ei ei, mano ban wan kit khlieh, hato kin wan bsa ïa ka ïing ka sem ka jong phi? Kin wan ne kim wan? Da ki bahaïing bahasem la jong ruh, haba jia kano kano ka jingeh ïa phi, bun sien lada dei lei lei na ka ïing ka sem kaba duk, ym lah ban ïarap. Nga la shem ïa lade ha ka por ba nga sah hangtei hapoh jail, nga sah jail. Ki la bun, kane ngan shu ïathuh ïa phi mo, kane kaba jia shisha. Nga sah hapoh jail, baroh khoit ki briew ba sah hapoh jail ki ïa shah ban pynbor ban ai u tika vaccine. Ki ïa shah pynbor baroh khoit. Kane ngan kren namar ba kaei kaba jia ha nga. Lada phim ai vaccine ki ong, ngin transfer ïa phi sha kawei ka jail kaba shabar jong ka district. Nangta kaei dei kaba ki ong, ngin set ïa phi hapoh cell ba phin sah marwei, namar ba phim long ban ïadei bad ïa mix, ban ïajan bad kino kino ki briew kiba sah hapoh jail kiba la ïoh ïa u vaccine. Haduh kata. Nga lai bnai duna nga sah jail nga khlem ai vaccine. Ym don ba lah ban pynbor ïa nga. Namar ba balei? Ka shong ha ka mon ba skhem ka jong nga. Dei ne em paidbah? Nga la sah jel, la pynbor ïa nga, ki paralok jong nga ki la shah pynbor, don bapli kiba tlot ka jingmut jingpyrkhat, kiba dang khynnah, ki bym lah ban pynphai nia, kiba ai vaccine bapli. Kim lah leh ei ei. Nga ma ngan ong ïa ki ruh ngam lah namar ba balei, ngam lah ban pynbor ïa ki. Ngan ong ïa ki, wat ai ruh ngam lah, ban ong ïa ki ai ruh ngam lah, hynrei ka shong ïa jingjied jong nga. Jingjied shimet. Hynrei namar ma nga nga skhem, nga skhem, nga sah jel nga shah pynbor ban ai vaccine hynrei nga khlem ai. Hato ka sngi ba nga mih na jel ki ong phi ai vaccine hangne hapoh jel, nga ong em, nga khlem ai. Namar ba ka mon kaba skhem ka jong nga ym don ba lah ban pynbor. Ki la byrngem na kiba bun tylli ki jingbyrngem ba lada phim ai vaccine phin leh kumta, phin long kumta, phin long kumta. Hynrei shisien ba phi la skhem, ym don ba lah ban pynbor ïa phi. Ko ki paidbah, kaei kaba nga kwah ban ong hangne, ngam kwah ban jrong ka jingkren ka jong nga namar ba nga shisien ba la kren ngam sngewthuh shuh, la kren ïa kaei kaei la bun ktien. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne mynta ka long ba haba phi don ïa ka mon ba skhem ba phin leh kano kano ka kam, wat ju shah pynbor, wat ju shah ba kiwei ki khlieng ki tangap kin wan ban pynthame ïa phi. Hynrei haba phi don ïa ka mon ba skhem ba phin leh kano kano ka kam, leh beit ïa ka da ka jingshaniah ha U Blei, leh beit ïa ka da ka jingbuh ha ka jingduwai, namar ba U Blei un ai ïa phi kata ka jingstad ba phi lah ban leh ïa ka kam kaba bha na ka bynta ka jingmyntoi ïa lade bad ruh ïa ki para marjan bad ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne mynta, katne ngi ïa don khrui mynta, ngi leh ïa kaei kaei na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Wat shah ba mano mano kin pynbor ïa phi, wat shah mano mano kin pynthame ïa phi kumba nga la ong mynta. To leh ïa kaei kaei, haba phi mut ban leh ïa kano kano ka kam, aiti shuwa sha U Blei, bad U Blei un pyni ïa phi ki lad ki lynti kumno ba phi dei ban shim, kaei ba phi dei ban leh, bad phim dei ban shah pynbor, namar ba ka jingpynbor bun sien ka wanlam sha ka jingmynsaw. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi mynta, lada phi don ka jingmut ba skhem ba phin leh ïa ka kam, phi dei ban ïeng skhem haduh kaba kut. Phim dei ban ïeng skhem mynta, shi bnai, ar bnai, lai bnai, haba wan ka jingeh phi ngat noh ha kita ki jingeh bad phi ïuh roit noh ïa kata ka mon ba skhem la jong. Phi ong noh, jait ba pynbor ïa nga ban leh kumta te ngam banse ban leh. Kata ka ktien ym banse ngi dei ban pynduh noh na ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Namar ka ktien haba ngi kren ym banse ka mut ba ngi hap ban pdiang, ïoh lada ngim pdiang ïa kane ngin duh kata, ngin duh khaw, ngin duh ki kam, ngin duh kumta, ngin duh kumne ke bad kumtai. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi mynta, ngi don hangne hapoh Ïew Smit mynta 10,000 ïoh lehse. Hynrei ki dang don kiwei pat kiba da ki phew lak, da ki million kiba skhem jingmut, ym tang hangne hapoh ri India, ym dei tang hapoh Meghalaya, hynrei ha kylleng ka pyrthei. Mynta ïalei ki la sdang ban khih kine ki movement lane ki jingïakhih paidbah kylleng ka pyrthei ba kin pynshah ïa ka jingpynbor. Ngi i hapoh Belgium, ngi i hapoh France, ngi i hapoh ri America, ngi i hapoh ri Canada, bad kiwei kiwei ki ri, mynta ki jingïakhih ban ym shah pynbor ha ki bor sorkar, ha ki bor jong ki nongpynïaid kiba pher ba pher, ba kim dei ban pynbor, hynrei ki dei ban ïeh beit ïa ka jingkwah ka jong ki ha ka bor ka jong ki hi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki hi, bad ha ka jingkwah jong ki. Ka met ka jong phi, phi long trai ma phi. Lada phi mon ban ai, ai, lada phim mon ban ai, wat nym ai, wat nym shah ban pynbor. Lada phi long, lada phi don kata ka jingmut kaba skhem, ka mut ba U Blei uba ïohi ïa phi, uba ïohi ka dohnud ka jong phi, un ïarap ïa phi ba phin ïeng skhem haduh ba kut. Nga sah, kumba nga ong ïa phi mynne, nga sah kata ka jaka, ki pynbor ïa nga ba ngan ai, hynrei nga khlem ai, kim lah ban leh ei ei. Namar ba balei, ka mon kaba skhem bad ka mon kaba laitluid ka jong nga ym don ba lah ban teh, ym don ba lah ban khum. Ka mon ba laitluid u briew ym don ba lah ban khum mano mano. Phi long trai ïa ka met la jong. Phi long trai ne em ïa ka met la jong? Phi long trai ne em ïa ka jingim la jong? Lada phi long trai ïa ka jingim la jong, wat shah ba kiwei kin control ïa phi, wat shah ïa kiwei ba kin teh kin khum ïa phi da ka jingpynbieit, da ka jingpynthame ha rukom. Nga ngan ym kren bun ktien namar ba nga la kren bun ktien la mih sa kiei kiei. Te lada phi don kiei kiei ki jingeh, ki nongïalam jong ka AIM ki don hangne, ngi ngin ïatrei lang kumta jong phi. Katto snem, katto bnai, katto ki sngi, katto ki taïew ngi la trei na ka bynta ka kam paidbah. Ngin ïatrei beit na ka bynta ka kam paidbah, ngin ym ïeh shiteng lynti. Wat lada ngi dei ban ïaid lyngba ki rai eh rai dam, ngi dei ban kiew ïa ki riat ki ram, ngi dei ban jngi ïa ki duriaw, ngin jngi na ka bynta ban ïada ïa ka hok jong ki paidbah. Te tang kine ki kyntien tharai nga la kren bun ktien wat sngew ei. Te nga ai khublei ïa ka AIM ba ki nongpynïaid ba mynta ka sngi ba ki la ai ïa nga kane ka lad ban kren. Bad sa shisien, U Blei un ïarap ïa ngi haba ngi leh ïa kano kano ka kam da ka mynsiem baroh. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Te ngin sa ïashem. Khublei shibun.